กะสเต็ปกะบะซุกกะบะกะเมนยาพีบ้ารองับเรียงสงบหายาพีกิคนเฮบกิบะเรนกิบานากันเนกะบาลังกะจองีนะเป็นทอร์ครา Presbyterian บัดนะกิเวรุกิบาลังกิบาเป็ดยากันเนกะ YouTube channel ลาเนกะ local channel วัดฮับเดงกินิกิสงีกิจิงกิบางีงิกินโดลิงบากันอุเนอูขยังจิงปังคลัมลานีโควิด -19 เฮนเรย์อุบเลย์อุดังเป็นยอยังอีกุมกันในกลาดบางอินชักรีบางอินเป็นดอนบุรอมยาอุบเลย์ฮากันในกปอร์กับบาเมนตาชัวบางอินยาเล็ดชักมัดตู้งินยาพายฮาอุบเลย์ฮากิจิงด้วยกุกป้าจงอีวาฮับเนงกับบุรอมกับจิงโกกับจิงยารองีไอชามีไม่ลองบักคราวไม่ลองเลยบัดดับอีกับเนงชิจรองไปกับคันโดชิตเบียนไม่ลองอุบเลยอุบจุกันไรกับจิงไอบัดไม่ลองอุบเลยอุบจุดับกันกูตรายกับจิงกับจองอีบัดไม่ลองอุบเลยอุจุมับกิปอบกิริงกังกิจองอีตรายงีไอโง่ยังไม่กันกูป้าบางอีกุมกิคนแฮปกิบาเรนงียอบันวันเกียวชิกยิงกับบักกันตังกับบักโคดกับจองมีงียอบันชักรีบันเป็นบุรอมกับกระเตงกับจองมีอิสเนย์มันกูตรายกับมันดอริงกัดมาเมกันนี่กับปอร์กันกูตรายอิสเนย์มันดอริงกัดไปกินน้องอิชิมเป็นตาบารอกันกูตรายนาดูกับสดังหาดูกับกดกันกูตรายอิสเนย์มันดอริงกัดรูปไปกับปอร์กับดังสะหากจิงชักรีกับจงยีเมงีดวายงีปานี่กินนี่บารอกระเตงจงมียิสุอาเมนหากนี่กับปอร์งันขดยาอีมาสเตอร์เมบันชงานวาร์จรีบะอินไอยากะซิงยิงอินสปิเรชันhadin kata ngan khot ye miss iba me ai hun sanglen iban puli na kaktin jong ublay bat be inbo ru hajing duai tingni rai la kajing rai bang I am a new creation I am a new creation no more in condemnation here in the grace of God I stand no more in condemnation here in the grace of God I stand my heart is overflowing my life just keep on going here in the grace of God I stand and I will praise you Lord I will joy that knows no limit, a lightness in my spirit, here in the grace of God I stand. tingni rai koi kajing rai bang create in me a clean heart O Lord Create in me a clean Cast me
Shabing in a ledge kajing doing and pule kato kanina ktin ublay. Kajing roi sam shispa lai pondo de kat bading kong baat balay. To aingo itra namar ulong uba bahana ba kajing sin ejong u kabam jukon. To aingo ublay jong kiblay naba kajing sin ejong u kabam jukon. To aingo ya utra jong to aingo utra kitray naba kajing sin ejong u kabam jukon. To nginya doy. Ko fajini bam ning yuwana kmanchung me ban aingo ya me mimela darun kat ban di barashi singi ban barashi me. Yara beri tu ki bapang bastam kukru reki ban klanyo ban ma biki pop kirin kanjungi ban nila le amalakas ni kukru reki tingini pa tinju singi doy aman. Mentapat ngin yok ngau no ya ka jingruai kerpang na I Miss Laya Risa Bopang. Kakatay dyan ka jingray ka day hila. You hold my every moment. You calm my raging seas. You walk with me through fire and heal all my disease. I trust in you, Lord. I trust in you. I believe you're my healer. I believe you are all I need.
ublay unang kirku ya i master me ban chengan Warjri bat ki parlok ki bala ai ka tu ka jing ruai penrehem mensiam bat ya i miss iba me la ai hun sangleng ba ila bule na ktin jong ublay bat duai bat ya i layari sabo phang ba ila ai hapadeng jongi ya ka jing ruai ka bakirpang ka jong i to ublay unda kirku unda ai ka met ka bakot ka bakhia unda kirku ya phi ba phinang la ban shakri ban pendon burom ya ublay hala kasap ka ba ublay udon ban ai happy mentapat ngin poi no sya ka wei pat ka benta ka bangin yo sngo no ya ka kubor ka ktien ka jong ublay ka bangala pensyong nong rim na ka kitab ujona ka lenong ka baar dekhot ka baningkong sya phang ka jing duai ladangan keli ya pihak ka ne ka por hato pitip ya ka jing duai nganget baro na phin ya ong haot ngatip ya ka jing duai ladangan keli biang pade hato pisat duai nganget ya kataru phin juba phin ong haot ngisat duai barabor namar lapin melin yangi ban duai la kalong haying bat imei pa la kalong haskul bat kinong hikai la kalong hajing aseng la kalong hangno ru ngisat duai namar lapin melin yangi nadu dang red banduai. Hoi kadai kata, laban lamar nadu dang red laju hikai ni em yangi bangin duai. Hoi ndai ublay pade nangi habangi duai usat kwa bangin duai kumno bangin duai. Bangin duai ya ublay ngin duai kumno. Ngin duai dapat tu. Teng don ki kena ki ba khap rip siliang petu siliang don ki kena ki ba duai ki le kumno kumtu kumut kumno petu duai petu ki ong dei tenang ta ublay kwa nangi bangin su duai tang dem da ong imi mei papa haying duai no khun por bomja try amen kamut kumno kumta his ngup thu Sutu niam, kamut kata duai tang deb, duai tang ba, la duai. Ublay kwa nangi kumta, ublay kwa yangi bangin duai kumno. Hoi, langi dang long tang kum ki kena rit ru, hendrai ublay ukwa bangin duai nadu kado, not. Nadu kado not, ublay ukwa yangi bangin duai la ilong shi kentin ne ar kentin ru. Ndai? Tho mentapat ngan itu khana no syapang wei ubrio ka kerteng ka jong ka dei ujona ukpa jong ujona udei amitai ha ka wei ka por la ong ba ublei la pha ya ujona ban lech sha nong ba ni nebe ban lech ya lap ya ka ktin ka jong ublei sha kata ka nong ba ka ba krau ba sha nong ba ni nebe. Henry ujona ko ngu ya ublay. Ule kumno uperi. Usai la. Sngap i kata ka ba ublay uang. Uperi no ublay. Pensngaw tang kawi ka skoru. Namar balay? Uting malay yalap siya ni nebe. Kwa bakito kinong ni nebe kin kala ka bamot. Kibriw kibadon siya ni nebe. Kiba syong hang tu ki da kamane blay thau ki da kamane blay thau ki da ka jersey ka pop ki da ka lek kam sniu ki da ka khalai ki da ka di tang ka jing sniu sudah hang ta ublay uyo i ya kata ukhot ya ujona blay ya lap shani nebe Henry ujona pat uting manlek shani nebe manlek ya lap ki briu kin kala ka bamut uphet ri no nang ta ule kumno uya chajupa ule chajupa namar uya na jupa ka don ka liang manlek sha tai shatarshish manlek shatarshish nang ni na jupa ka don ka liang ban shong manlek shatarshish ukiu nang ta na po jupa ukiu da ka liang
Uki udah kaliang malai Tarshish. Tang poi tang mar tang kendit. Tang mar si teng ru 4 don bah kata karkom yan. Tang kat jing yat ke jong udang tang mar si kendiat tang yat kata kaliang hang tah po duriau. Ki briu hang tah liang hang tah po duriau ki bon bah ki basong. Kensan wan ke hitip niam. Ke yong ke ngit. Kapajur bah hang tah kawan. Kensan la dum teliu kata ke duriau. Berok wei ke duriau. Kala dum hit teliu. Kumbadum ke perthai. Kumbadum kat nega perthai jo ke nega senong jongi men hakatu baki eryong. Manu bukan mau baki eryong. Dum ke perthai ke mariang. Marsnya dum kum taki ke eryong ke bahe. Pak eryong ke eringit nata. Kepak kata ke eryong. Deh. Kepak kata ke eryong ke eringit ke bacur bahanang ta. Lakumban pra kata ka ling. Kane ka ling ke ba usyong uni ujona. Usyong balai cepot Tarshish. Kaling kalau kumban perang tah apa kada ya chani kata ko kejing at pelong jong kata ko kawan bit peluk kata ko ru kata kal eru hang tah kawan bit wur kata kal er ka bajur hang tah kaling kalau sulong kum ni kalau sulong kum tai kum makan prah arliang mar kum tah padele kum nu ujuna don sei hata kapor udon hafok kaling udang yo thia. Lingai ujona udang yo thia. Uta kita ki briu ki lek kumno ki badon hang ta hapok ling ki labret ya kita ki mar ya ki minta ya kita ki jingdon ya kita ki jing em kita ki tiar kitar nang ta hapok ling ki bret chano shaduriau ki bret chathi shaduriau kanang baki ong ladangi bret ya kita ki tiar kitar kan pensting ya kaling kan. Makin lạch ngam jelop deh, makin lạch yap. Pause, long kumno, lada berat ikita. Da berat ikita kitiar kata ru long le no kata kaling kata kal kabajur pak entah kanang wanten ra kaling kala long kumni kata kaling kala siapa kala ya kumta kata kaling. Long le no la berat ita kitiaru nang taki pelong kecing duai hang ta ka bajor ba kecing duai lala ka jong kecing duai ki duai lala ka jong kecing duai ki yau kerpat yu blei jong ki uba ki blei ki jong ki bakin la ban ya rap ban pelaj na bakin laj ban yap nak kata kecing jur pelat jong ta ka eryong erngit henrei la ki duai ho blei jong ki ru long le no uta orang ba liang ulek sau jona wong ko nong thia me mut ayu me yo thia kat kani kecing pang kecing sitom ka bajuru kamut ka eryong ka erngit king kecing pang kecing sitom kat ni kecing pang kecing sitom ru me thia lengai ki wow ker hiet udom yu jona mar kum tau jona ki upet ya yu ta rang ba liang upet kum ni ki kloi nong tu wang rang ba liang duai hau blei jong me bau blei jong me un yarap yang ibaro kenang bangin om yap bangin lajnya kajing yap mar kum tau jona ki nang ta onda ki jona nang taru kata kal kanang jur kata kal kanang jur hang ta kata ka ka ba at pelung sukum ni kum tai kata ka ka at pelung kum tu kal ka ba jur ha kalo kerwet hata kala ya le ka ni ka ling kala ya le kum ban ngam jelop sethi syo ki ong hang ne te ngin sayap ngi mentah ngin le kum no mentah ki ong ngin le no da ka bangin ya khalai no sip in lek khalai no sip dei na ka dau jong no kan ni ka bakat ni ka eryong ka erngit kat ni mar kum ta ki lek kum no ki pelong da kata kajing ya khalai no sip on dala pelong kata kajing ya khalai no sip uta usbai ulej sha ujona poi uta sha ujona dei sha ujona
hang ta ki ong medei ubriu banang no medei ubriu bakum no medei dakajat kabakum no mame kabakat kane kajing jenjar mewan ra yangi kawan lap yangi ki ong kita ki briu ki badon hang ta po lieng kum ta Jonah latip badei nakadau jong u balei bau sai la ya u blei bau sai la ya blei u bana jrong dei nakadau ka jong Jonah utip lut ya kita parok Sengau thok bad utip badai kata hamar kata kapor kila dom hayu Jonah ki ong kum no Jonah ong kum no berat no yang sethi sepok duriau ula keren de ibarat sur iktin berat no yang duriau ong bahkan long jai kaleng ong kum ta de isur ibalong tieng ibalong sir ibalong smit ha mar kum ta bade kita ki briu modur kilek kum no hato modur kat yo briu berat sepok duriau susun ainem susun ain dei kat yo briu berat seduriau ngau sen ai kum ta kila ya le ban ong ban king ya kata kaliang utah nong nya lieng ulai ya le bong ba kata kaliang kan ya be kaliang ka ba long ba kum ni hang ta li kal air ka ba jor ha kanang wan pensat kenting ita kaliang hadok kum ba kaliang kan ngam jelop no syum kan pra ar liang lai liang kata kaliang markum ta kita kiba syong hang ta hapo liang bat utah orang ba liang uong ngimban se ya kan ni mengin hap bread no yu Jonah syapo markum ta kia shim yu Jonah kia ra yu Jonah kia bread no syuduriau bum syuduriau markum ta maksudnya bread yu Jonah syata syapo u Jonah yaksai hang ta da dai li lay bom nang jengi mudur da dai li lay bom nang jengi hamudur hay khabrib ki khamat mudur ngiru ngi jengi mudur ngiru ngi jengi hapo lani hapo swimming pool hato ngi nyalek hapo swimming pool tamba ngim nang ban jengi hamudur ngi kemut ngi la kum hata hapo lani ngi la kum ngi la kum hap ha kabangim la syu ngi la kum jengi ha khabrib ki khamat ngi nyalek kum kenja practice bangin ye jengi hang ta ngi jengi hang ta ngi jengi hang ta ni mla kelak ngi long nem kum tu dei nalak na tu kemensim kum ban pai ar liang ni la ngam jelap ha ngi ong dei ni em ngim nang ban jengi dei tinga ngai tharai Jonah ro yo nang ban jengi hang ta po du riau sa jong hang ni tangan sayap yang ni tangan sayap la peming kul sayap lo le kum tu ngan sayap be Jonah hang ta kapor marha kata kapor udang jengi nang tau dong yaksa unang ngam kan nang yaksa ban jengi kum tu unang ngam sti sepok terai mar kum ta wan wei dok ha ba ta dok ha wan nu dok ha ba ta dok ha le kum no uang kasentur unguit kedok yo Jonah kedok unguit hak po deniam unguit hak po yo Jonah la syong hak po jong dok ha kan nu sngi syong hak po jong dok ha lai miet modur syong hak po jong Jonah kat nu kajing ling kat nu kajing saja bau Jonah usyong hapok po jong udok ha lai miet marsen poi hapok po jong dok ha lei uyama try balai yang akum ni balai kum ni ngapoi hadu jok ding wang ya mulin yar hang tau Jonah wang bangapoi hapok du jok ding hapok dujak diang ka bahe ha hang tau duai hang tau linyar hang tau pan map na ublei usha skor ni mi kijing duai Jonah ublei uyo sngo usha skor ublei usha skor uyo sngo kumta umap yo Jonah kumta padi hukum yu tau dok ha bahe banle kum no banle pri no sha ringkau markum tau dok ha ublei ulayo sngowi kejing duai kejing linyar ya kejing pan map jong Jonah
markum ta ublay ulas ngau thok ba kita baro ki jing duai ki mi na no na do not markum ta hi upha eu tau do kha ulik pri no eu jona hadin baladap lai sngi lai met sharing go we la le pri jona sharing go ujona ulalaj im naba uduai kum no uduai tang dem em uduai tang ban yo sngo blai em uduai na du ka do not na du ka do not uduai na mar balai upan map na u blai ba ula le kum no ula sai la ya blai ula pan map blai ula sha skor ya jona kumta ujona usalaj em sakawai ki jing ya thuk khana kita ki arngut ki khana kan thei arngut ki khana kan thei kerteng jong ita iwe ide lili iwe ide i Mary i kerteng iwe ho iwe i Mary to i Mary bat i lili gilik school lang ha ka juk ka school nang ta iwe i Mary isong class 9 i lili isong class 8 te hakawai ka por gilik school lang hakajuk ka school hakawai ka por gila dai ban le sport ki pelong sport na em ki school ki pendon ka activity weeks ndai te nang tapat de ini Mary ide ikna iba klan ma ban le sport dan bala ban job i Mary ide iba klan ha nang tapat de ilili ru ide iba klan hi tang ba ya Mary ti imla ban job deh te nang tapat de hakata ka wei ba ong hakata ka sngi pat de kala poi ka ban le final marsun poi ka ta ka ban le final hang ta te Mary pat de ilong ibriu iba klan em iba klan ile kum no sngu sorong nem da klan poi hang ta ha jakaba hata ha madan jakaba ye yeng bala dei ban ye le final ka marathon la dei ban ye le final hang tai ka marathon ile kum no lại yang hau lanh baro kum tu ilili ipendem hau blai ha ka jing du wai ipendem hau blai ha ka jing du wai khabrep ki khmat i duai nang tai Mary pa de ile kum no hu ha ski kchat hu ha ile nem kum tu long kum ba ile exercise de ile I ong makin bek ba ki thiet ki jaw mo ki ni ki ti ki kchat ki jong I ui khruai bhai rendang ui khruai bhai ka met ru I ong makin bek ba te tharai ba in la na mai dei ba klan ha ba ni le sport ka mare ris le tim dan ba job like ma I hi in job te nang ta pat I Mary em ile kum no impit briu shane ba shatai na mar balai impit briu na mar iduai shano shau belai iduai shau belai ba om da ka bor ka jingla I Mary henrei dei da ka jingla u belai ban na jarang mar kum ta pat de la dei ban mare no laput kum ta mar snya put la dei ban mare em la adep yeng hau lain la dei ban mare te laput kum ta la long kum ba 1 2 3 what like mare mar kum ta I Mary la mare wut ka speed I Mary la mare wut anene tai la mare la ya chakmat tai na lang mare ilili ru inang bot adin inang ya tang ba ilili im ju pej sha kamon ne sha ka diang I mare bit la ka jong ulan I Mary pat de shwa ban poi ka marshiteng kata ka rukam mare ka jong ki I pang no ki kechat I ot bak tha ba pang ki kechat ani ka wan ka jing tersan hang ta haki kechat jong I Mary la ya le hang ta ban mare hi wala ka tersan ka don ka wan ka jing tersan ka don ka jing tha ki kechat ru ila ya le ban mare hang ta ban mare handai imla ba pli ikelon no kedor hamadan ikelon ban kedor hata hamadan ilili pat impet ya kata ka jing kelon ne kata ka jing long I Mary ilili pat lau jong ulan I concentrate ba ila mare ba kum tu em la poi ha ulan marsen poi ha ulan kita gi kena school kila hala li kila ya ra kum tu em ki ong li dei Mary dau ki ong li up kila em tu em
nak ta pa di Mary le kum oi Lily le kum no masun poi ha tu. Yam Lily. Balik yam. Yam dah kajing kemen. Yam dah kajing kemen. Baiklah job. Dia nak tak ki brio kita ki kena school ki badon hang ta badai ha school temo kita ki kena school ki baya don hang ta ki la irisa bet ki wan ya lumlang ya Lily baki wan ai kublai. Ki wan ai kublai. Ni ba pila job mo ai kublai kum ta ki la wan ya ki la wan ya dok ki la wan ya kedup kum ta. Hadin kata pa de Mary Lily ong kum no. Om dei manga bala. Dei utei ublei ujonga. Uba penla yang abangan job ya kan ni kecing mare thong. Markum ta pat Lily nama idei kena iba lui idei kena iba tips ngi idei kena iba smart ban pule Bible nama idei kena iba smart ban duai nama idei kena iba long lui te ile kum no im sngu he kata ka jing job la deru im sngu kraw ile ai kublei ya me ri ka badang thia hang tai ka badang thia ba ka pang kata ka chan dei Ilai ai kublai na tai Mary pa de marsan poi Lily hang tahajan yam Mary ru ki ong kita ki priu ba kita ki nong hikai mo ki ong balai pi yam ayam ke namar ngas ngusi mga klem job ti ngas ngusi yong mga klem job te mar kum ta pa de Iong kumno pa de Lily ong tom lele ili ai kublai mo ili kedup i Mary pa de ong i ai kublai pa de kum tai i Mary pa de ong kumno pa phila ban job Lily ong dei manga bala ban pen job udei utei ban lor bala ban pen job yang mar kum ta Lily ong hana ani yam shushu hatai sngusi yong balai ngasngusi balai tengangam nang ban duai yang alapen baptis sing du dang red ngadei kun Kristan ngadei nga imhap po ka jinglong Kristan du dang red tamai mei papa yang ai klem hikai ban duai la keren sngusi kum ta ki tien la keren ka jing yam te mo yong bai mei papa i klem hikai ban duai na du badang red papli Lily baki kami ki kepana du dang red kila hikai i ban pule Bible kila hikai i ban duai kila hikai i haba poi ha school khon da duai shwa haba don kani ke jingele kai khon da duai shwa ba blei un ai bor ye Mary don ba ong kum ta namar klem hikai kami na du dang red bat hadu kata kaporu im tip ban duai long te long Kristan la de baptis hinrei im nang ban duai kaneru kalong kecing hikai yang ikum ki kemi ki kpa yo dang don na pedang jongi kum ki kemi ki kpa bangi kelet ban hikai lai jong ikon bangi kum kelet ban hikai lai jong ikon na du badang red ban hikai ban pule nak tin jong blai ban hikai kum no ban duai kak tin ke jong blai ru ka ong na ka kitab ki proverb ka lenong ka ba ar pu ar ka khot ka ba riu ka ong kum no to hikai ya ukna ha kalenti ba udai ban lek te on om kenria naka wat haba ulatemen to hikai ya ukna ha kalenti ba udai ban lek te on om kenria naka wat haba ulatemen kadai nem ladala hikai mei papai pinadu dang ren tharai pin bot bai je kecing hikai mei papan dei tang ba ublei pedeu kham kwa pede yangi ban lek kum no ban duai kum no tang dep duai kum no nadu do not ngiru ngini duai mentali lei bangi kendo e kani ka jingpang e kani ka klam COVID-19 ni dei ban du wai namar lada ngikum ki kun hep ki baret niat duai ublei u kham sha skor ya ka jing duai ka jong pi ki kun hep ki baret dei ni ngin duai kuma duai u jona ban mi na du do non kumba duai ilili ya ka jing duai ba ikwa ban job namar ka jing sarong jong i Mary ila shukop sarong
duai kum ba duai ilili la ilong shi kan tien bat ar kan tien ru ngim nang dei ban duai bun la ilong shi kan tien bat ar kan tien ban duai ru henrei duai pan ya ublei na du ka do not na ka benta ka burom ka jong ublei amen benta pat ngin poi no ka bawai ngin ya ruai ka jing ruai ka ban riu spa iwei na ka kot jing ruai ba he bat ar phuwei na kot jing ruai bat kena rit langi ke jing duai utrai kukpa jongi uba habneng long ba khuj kerteng jong me wan ka hima jong me ka long ka mon jong me ha khndo kumba habneng to ai hangi menta ki jing bam jongi ki ba hala ka sngi to map ru yangi ki ringkang jongi kumba ngi ru ngi map ik bele sniu yangi to wat yalam yangi sha ka jing pin shoi ru hnrei sumar yangi na ka basniu na ba jong me ka long ka hima ka por bat ka bu ram ru hala kata amen hakabawai no to ai ba kajing iet ba ka jong blei kupa kajing ai ka jong Jesus Christ ubau trai lembat kajing selok ba thiang pansat bor jong men sim ba khuj to ai ba kine lai kin yai shong sa bat ngi kum kajing sang khna kin yai shong sa ru bat ki wei kajing sang khna bat ru bat ki wei ru ki ba shakri bat yaro ya me hakeleng satlak jong ni ka perthai na du mentaj ki artaba bom jukut ru amen